Sub Divisional Officer jangka penusla Civil Sub Division ula penmena bala syai ka sengi ka khanyau tarik kandan ka jengkhang ya ka surak balik ce penusla kham tam ya lagi benta jangka riak dengan kadau jangka ni ka jengkhang ya ka ni ka surak kalong amar ka jeng penha ya ka surak ka bagadang ka jeng ti mau ka ba isyar kai ba ka bala banja ka jeng tul mau ha ka nu ka por kini ka jeng dan ji ki mau ki ba he ki bala ban telun cepo surak kala pelong ji ki por sencar jangka ni sebesian ban khang nok kini ka jengkhang ya kini ka surak kanong ka khat nyu tarik unai tung arja sau nadu kapor khat arbaji mesngi hadu kapor arbaji janmit kini ka jengkhang ya kini ka surak ba kanta kalong hadien ka jeng ujar jang ka seng KSU South East Central Circle penusla hadien ba kaliyo jeng ujar na ka bon ki pa ya ka jeng ma banya ki kali ba kabur ki briu na ka tai ka surak